Kublai phi baru kini kilong ki khubor bam tagasngi. Ka Federation of Khasi Jantia and Garo People FKJGP kalapan pau ki jing sngokhia ka bajul halor ka jingjia jung ka election shaka Garo Hills Autonomous District Council GHADC happening ka jingya kan at baga jing kulmar hakatu ka neki benta jung ka Garo Hills. Habagran shakilat pathai khubor hanong ba shillong. O President ka FKJGP ba Dondi Khongsit ulo ong ba kaseng kadap da ka jingsong kendit ba jingsong kya halor ka jingya kan at ka barang jia ha ka jila ka bla bang ta ka jinglong jingya bet jong ka election. Uba Khongsit ulo ong ba ka jingdon jong ka jingya kan at habrang ki kan hun seng bat ki pat ba kala ban wan ra ka jingbam shngan ha ka imlang sa lang bat kan ta ru ka jinglong jingya bet jong ka kom sin shar pat ba. Ka FKJGP kala kentu ka sarkar jila baki board district bakin shimkhia ka jinglong jingyat bet ka an bar ka suk kasan hakithan ki blami ka jingya ken an knang baki election kanlong ka basngan bat ka bakhun ka sengla ongru ba ka jing panya dikinu ginu ki kampat ba kom ka election ka ban long ha ka jinglong ka basngan bar ka jingya hap hapdeng ki pat ba bat omde ban ailat ikinu ginu ki jingya ken an ban penthut ka jing shong suk ka jila shu ka ki FKJGP kalau ong bakandang but dian bhai ka jinglong jingman ha ki sngi ban wan bat kan ai jingya trailang bat ki bor sun shar ban penti kana ba ka jing shong suk bat ka jingya long pat ba kan ne scam Then kung shop nakaleng ka seng ni ko na khuble ye phi ki la ta ko bor ki ba la apply po khang khang paling ka po jeng ka jumun kam jong phi ya ka ni ka jing khat ka jong ni ya ka ni ka press conference ni ka ski te nakaleng jong ka Jantia and Garos people ni penrem jur ya ka jing sathang jong ka office jong ka Garo Student Union hapo kabanan hapo West Garo Hills District but kani ki jingjang I ba kadi lingba kani ka order ka bala pass da ka GHDC Garo Hills Autonomous District Council po khna tarik banai feb but ya kamut notification ka bala penmi pan ha ka khatnyo tarik jong banai feb arja apun rio kani notification ke papumi kalong ba deh peneng ke jingya jong kasur jong kaleng jong pai ba hari lum Garo ba kelas mode ke por ba anum aila show ya ki nu ki nong isimenta mo hapo ka GHDC ki badai ki non Garo ka bomut lara kimdon hi ta ka sernot certificate ka bari jong ka shuru tribe dalli ru kinumyo ban isimenta hakal yang ban long taki kiwin ki candidate hapo kan election te kajingja kalong ba hadin hapdeng kajing ut jing nam jing pat ba napo ka rilong Garo Hills henrei ni pat kidon ki riu sim kabu ki bakwa ban penklut ya kani kaya jinglong jingman ya kata sentiments jong ki para rilong napo ka rilong Garo Hills kejongi ya ka ba uni uway na banglatip katang kong as motor mominen wali ban file ga nomination jong u da ka balik persa ya kata ka jing snow jong ki para rilom Garo Hills ke badang thi te ka sa mi ka nang tu hi salong ka mi ka jing ka bom sultanat ba ka jing long jong man ka mo kalong mata ko ka rilom Garo Hills ka jing sim ka jong u kani kalong bole persa ya kata ka jing snow jong pa ba Garo Hills ya ka ba nila man ong ba la the petrol su pat hagading te din ta ka daw na kaleng ka seng ni penrem jur ya kani ka jing le persa ya jing snow jong ki para rilom po rilom Garo Hills bat kum jur ku jing sathang jong ka office jong ka Garo Student Union ka FKJP hi habro ko ka ki habro ko ka snap rekam ka jongka kalong bah mala nadu ka Khasi Hills Janti Hills bat po Garo Hills ru bat kumju ru ni ai ke jing kersan ye ki wi pat ki seng halang ke badan matala ha kali ke jing ki ban persa badale ru mardot anom aila ya kita ki brio ki benji simenta hanika election jongka Garo Hills Autonomous District Council ya ki bamdan ya tak sernat shield track de kadika kapor kabla dir palat mensia kerno ya kaba ngismotanat pat menta ki pat ba nagari room Garo Hills kila smuthu ya ke jing kaman up ya ki ladiki aila ya ki wi pat ki jaj ben rio ki mensia menta khamtam habadi bakaliang collection po kay GHDC namar baliu kalong no kabla
kalau ka penyap no ya kata ka jing snow na ka penyap no ya kata ka spirit jong ka suksidu ya ka panggil ayo khnang ya ka ya ki atos desu konsel ru mo kalau kumno banyada ya ka ya ka identity ya ka culture bat kumtar ter te kadi ke ko wi ka ba ngatrai kampat nem dir ya kapor ya ki pai ba Garo Hills ladaki kendit menriu nok menta da ka jingelong teli lang ka wi kemut kejengma kaban apa dah pateng baswan kanum dan show te bali nakaliang jongi ni sko badi men kersan do yap da em ya kani kejeng ki jong ki yang thi nomor baliu kum ke jat riu mo kita ke jat riu lum ki bedon ha ka ju ka jala ngi ba hoi ka numbers jong ki representative na Garo Hills kidan la ka jong ka numbers ba kum ju nangi kidan la ka jong ka number kai ka makwa wanong ni kalong ba ladangi aila bakini ki jat riu khamtam ki jat riu muslim ki yo bandrung hapo ka sanhima sansima hapo ka jala ka jongi lingba na po Garo Hills de ki mi tang san rungut nyungut kan wara ka jing kan ap ka jing ma bakra ba om dei tangi pai ba Garo Hills su rei wat kumju yangi shani sport rilom khasi jantia Abai di buat kan ini yano pin kali ka sotunan hapo ka jingalang ka ba ngila pelong ha arjar apulai bangili sport Garo Hills keju hi kata jingkeli ke ba bon ki keli yano in keno te ngi hi kum ki nong alam ngi ong ba pej mantangi rong kam ban pej sakhmat ban jam sakhmat om dei man teru ke jing bakla jo long shwa man shwa jing na sediet nama khnang beginyo jingteli ka long ba ya ke kata ka jingduna ka ba ki long shwa man shwa jong kile ne ke jing klet ke jong ki hakinu nu benta ke di kam nam ka jing bangin phai sakhmat banum kuno inno ri kum gejat men rio ne kum gejala hi long kawai kata hi ketika sur ka ba nakaliang joka FHP ba ngilet sethi ngi ong ba nginum dan kono no ong banginum la ban le hene ke jingi khon kan dan me te tadi na takada hi kani ketika sinjam ka ba ngi ba manta hi nginum ong ba kedi ki seng bhalang nginum ong ba di political party ndai kedi be ke jingi ki ka ba dong kam na manta ki pardo ki para rilum ke jongi ke be ha than Garo Hills ka ba than rilum Garo Hills namar nganong pi kat kum ka jinglap ka jangi hina kaling ka seng balada kini kim nak man kendet meri menta ngani thu pi ka dei ke jingkot ya pat ba ya ki para rulum jugi kim nampak Garo Hills bat ka wiru ngapa wanong baka duna palat kata ka political will ka ba kibu shwa ya ka party ya ka vote bank jugi hakmat ka kwa banai ke jing pen pau ni ke jing snow ke jing snow nong no ke jing snow benkersan ne ke jing snow sontonat ye ki asami semua ki snow kemen mamanta ki yo noilam puchi minister benut uban la kumba arlak tam delete ye kita ki doubt voters hapo ka jala asam khen badai ko umnur ukran shai be ba ningkong hi ke dei namata ban safeguard ye jam ri asamis tingi mata roh ni ngam kam ye kita ki nong mi khmat ke jongi ne chief minister ke jongi bon bo shai ki pat ba riulom Garo Hills hakmat ya ki pat ba rilom khasi jantia hakmat bat ya kata ka vote bank syadid ding ni kum ke jala ni kam ya kum kita ki nong nikmat kumba pikir mentan ya kata ke jinga pun tanggawe ka long ba ka dei ka ba niskam ya ke jumut ju bakat kum ki nong lam bat ngatrai ya ke ka ba ki khot jong ki seng balang bat ki khot jong ka FKHP Garo zone ki shim ya seng jam ngatrai ngidon ke jing kemen bangila man pengkot ki ngila man pengkot hadu ka bakot banyo yu jing job ru bat ka wiru ka wanong ba ladaran kaman hi kalenti karang bon ma mendang ipe ke jing shim ka bu kini ki wei pat ki january hapo rilong Garo Hills khamtam ki january muslim ma ke ba ngi long dau ba ki la bande ki bangladeshi muslim ka wei hi hang thi hi ka dei ba ki kwa kadang kata ka economic exploitation rei kim payo ya taka bano ya kata ka political exploitation na political gain hadu menta te habakot hi kalong ba lada sisim hi kim payo ya ta ka ya ta lakam joka senchar khada ngatrai ngidang la banle shibun ke eru henrai lada maki hi la yo ban uthie ha ka senchar khada ngatrai ya ta ka jingkali ke jongfi kandai hi ka jing stang joka jingkot